This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Kadang mi kisngi ki kam sneu ki keu po ka Meghalaya kam tam po ka nong ba Shillong namar jan man la kisngi la juyo ban lumi ki khubor ki bakta e ka nam jong jalla ka badai ka jaka ka babun ki jaka jong kai perthai ha ka jingbon ki jaka jong kai perthai bat ka ba ka sarkar ka kam ba ka jalla ka yo jingmi kumjo ki brio na ka kam namar ka jingwan tu ki nong jong kai perthai ne kita ki tourist hendrai habasak ta ki tourist kala ban bo jing e ya ka yo ka kot ka jalla Hakano pai sngi jong ka arpulai trek jelio Hajar arpusan Shillong Mail ula yo ban lum jing tep halor ka jisha tu Pisa na ka wei ka pla but south lagi sunduk thap jan la ki luggage jong ki nong jong kai perthai ki bawan kai sa ka jalla na ka nong ba Mumbai ka ba na ka jalla Maharashtra Habawat jing tep la lap ba ka ni ka jing ja ka de ka bla ja ka jan miet jong ka arpu trek jelio Hajar arpusan ha ka por kum ba nyosh teng jan miet kat ba ki te ki nong jong kai perthai ki badon hadu nyongot ki bere shi yeng laingot ki khna bat ki mi ki pa bat ba kan thup ya ki shikurem ki bla jet ban wan kai honeymoon sa ka ni ka jalla le thu ba ka ni ka la ja ka por ba ki ni ki nong jong kai perthai ki dang lech ba ma ka wei ka restaurant ka bla tip kerteng kum ka by the way bat le thu ba ki nong tu ki la le e ka ni ka kam da ka ba pan pat ya ka yet ka ba na khmat jong ka kali tourist innova bat hadien ka ta ki sa yo ban tu ya ka wei ka pla ka ba bu ya ka Pisa ka ban san pa Hajar tengka bat ki senuk bo jan Kejing poi kita ki nyongot hak te jaka kadai hadien baki dang suwan na Guwahati barban lech sa ka homestay ka badon halat smith lai thu baki ni ginong jong kai perthai hak te ka por kiladap ban wan kai swapan na Elephant Falls Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya